Ki rukom treikam ban pynneh pynsah ïa u symbai Indigofera bad Tephrosia. Ka bynta kaba nyngkong. Ka jingpynkhreh ban sumar bad khleh ïa u symbai. Shim 50 gram u shynrai bad 50 gram u dpei dieng. Khleh lang ïa u shynrai bad ka dpei haduh ban da i long. Ka bynta kaba ar. Ka rukom khleh ki symbai. Thew 1 kilo u symbai Tephrosia ne Indigofera. Nangta sa khleh lang ïa u symbai ha u dpei bad shynrai ba la dep khleh haduh ban da i long. Ka bynta kaba lai. Ka rukom pynrkhiang. Pynphriang stang ïa ki symbai ba la khleh ha ka jaka kaba khuid, kaba rkhiang, ba shai bad lait na ka jinglehop bad kiar na ka jingdei jong ka sngi. Ïeh ïa ki symbai haduh san sngi bad ailad ba kin rkhiang bha. Pynkhih ne khleh lang ïa ki symbai la kumno kumno shisien shi sngi khnang ban ïada na ka jingkynrum kynram bad pynthikna ba kin rkhiang bha. Ka bynta kaba saw. Ka jingbuh ïa ki symbai. Hadien san sngi, lum ïa ki symbai ba la tyrkhong bad buh ïa ki ha ka jaiñ sala. Teh bha ïa ka jaiñ sala ban ïada na ka jingsngem. Ban pynneh ïa ka jinglong jingman jong u symbai, buh ha ka jaka kaba pyngngad, kaba rkhiang, lait na ka jinglehop bad wat pyndei sngi. Ka bynta kaba san. Ka jingpynkhreh shuwa ban bet lane thung ïa u symbai. Shuwa ban bet, pdem ïa ki symbai ha um kumba 3 haduh 4 kynta. Ki symbai ki bym i long kin per hajrong um, katba ki symbai kiba im, kiba koit ba khiah kin ngam shapoh. Bret noh ïa ki symbai kiba per halor namar kim i long ban thung. Bret noh ïa ka um bad lum ïa ki symbai ba la ngam, kiba la long ban bet. Ki jingmyntoi kaba ïoh na kane ka rukom sumar symbai. Kaba nyngkong, ka ïada ïa ki symbai na ki khñiang jingpang. Kaba ar, ka pynmih bad pynbha ïa u symbai. Kaba lai, ka ïarap ban weng noh ïa ki symbai ki bym i long ban mih bha u symbai. Kaba saw, ka ïarap ban pynneh ïa ka jingbha jong u symbai kham slem, bad kaba khatduh, kane ka rukom sumar symbai ka long kaba duna jinglut khlem da pynjulor ïa ka mei mariang.